Tuni pendan gajing duai jisu ba iya chunga pai go ye me go try ba mem ju it lien ni try ben se ba ko jomi do na pen jomi ban ai ga ktien ga ba ko do ga jomi kum ta try nga pen gan chang no ye la di go try ba duai ba snam jomi gan tap yang abad ye ngilang baro ko try ba duai ba ka bor mi se ba ko jomi kan share ba mi ko try man kran na pen jomi ga jingo ko buram nga an shim ko try ha ga ko teng ko ba dan bor tam mu jisu ma duai amen. Ya ka ne clip mat ke ga bok try bu ka do nut ke chonga kalang na ka kitab jing bishar ka lenang ka basau baro ko we kat bok try u ya lam yang yi bat ka ne clip mat nga ai ngo yo blay bangi la ban ya shem lang kum ni nga ai khu blay ki ya phi baro ha ga kriting ka ba thiang tam ka jong try jisu thì kani ka kitab nong bisha kawan hadien jong ka kitabu Joshua baraga kitabu Joshua niyo ya ka jing yad lenti jong ki kon Israel ha kari klau bat ka jing yalam ka jong Joshua hado baginda poi sya kata ka ri jong ka jing kular kata ka ri kanan ken para bagi lamat ya ka jing kemen jong ka ri kanan ka jing lat luit na ka jing long brau ka Egypt kajingem jongki kelas dang ban kemen dan sloba ban pale ya kemen sim ke jongki Henry hapadeng jong kata kajing kemen ke jongki u satan ru yale ban kni kan thet ya kajing ye jongki yo blay ya kajing mani jongki yo blay baraba kila long hagata kajing suk jongkani kajing im ke jongki kila pai sheki blay tau jong ki nong mani blay tau jong ki bay pat ki ri ba ki shnong bat kumta kani ka jing mani blay tau ka jong ki kalapan smo si yo blay namara ka ktien jong blay ka ong hang ni tiki kon Israel kilale ya ka bas niyo pat hakamat utra they do evil again and again kilale ya ka bas niyo pat hakamat utray but kani kalapan susi utray kani ka jinglong ki kon Israel adian ka jinglong brau ki yama kamat utray upelat yaki habagila syong suk ki sedang ban klat ya ublay ki mani ki blay tau but adian bagi mani ki blay tau ublay ula aiti no aki nongshun jongki but haba ki nongshun ki wan ka jing jar kaman sim kawan baga jing syaban ben ka jing syaleb ben kum taki yam biang akmat utray bat utray pelat yaki kani ka long pelun ka kata ka jing long ka jong ki kun Israel kaya repeat ka jo shi ka jo bat kum tau blay ula say yaki nong bishar bat kani ka Deborah ka long ka nong bishar ka balay ha ka jing bishar ha ya pedeng ki kun Israel kani ka ri Israel kal hadien bau Joshua ulayam but balakayo Samuel ni ong ya katu ka period bagaday ka dark age kaday ka por ka badumtam namar niyo ihang ni ya kata ka jing long ka jongki ka jing snew ka jongki ka jing no yo blay with him but ka jing le ya ki pop ki ba snew hakmat jong blay tihang niyo ba ublay ula antino yaki ha uta usiem javen usiem javen ini kaktian jong blay ti utray ula dino yaki ha kakti u javen usiem kanan ubasen syar ha hasar urang ba ki paje pom jong usesara ubasyong ha heroshet ki gentle but ki kon Israel kila lenyar ha utray naba uladan kendai spa ki kalinar but our spa snem ula banben but our post snem ula banben yaki kon Israel tiang niyo habala ay tino hakinong shun kini ki Israel kila mad yaka jing jar namarba kini ki kinong kini ki usiem jaben kini kinong kanan ki dan ado kendai spa tali ki kalinar ki banyap ki kali thma jongki bat kini ki kon Israel
kilong ki bomdon ki atir tma uneu siem jaben udan hado silak kita ki sipai kat bagi kon Israel kim don kita ki sipai banyele nabta jongki but nio iyang ne atreng jong ki jinglen nyar jongki nio iya ka way ka breu ka bakal ka dibura kani ka dibura kani ka bawat ka kmat ka jong try haki por baro ka baju dem ha kata ka try jong udin try berkaju ya selok bat utrai bat kini ki kun Israel ki juwan syaka banyo ya ka jingiram ka Dibora dai tang bakal kadai kalok chung lapidot andai ka Dibora ka deiru ka nong bishar ka deiru kata ka prophet ka jung blay ka nong yato lupa ka jung blay ka deiru ka kami ha Israel kadai ka Dibora kadai ka briu ka bakraw kabaya yarap yaki kun Israel hapring jong ki jing jar jong ki hado bagi briu ki ong udin tlai ka Deborah's farm namar ka Deborah ka iet pan siyang hatray jong udin tlai mga bat mapiru ki kun ki ba iet jong try jisu ladang ilanang man siyang hatray jong udin tlai hatray hakjat jong jisu hagajing duay hagajing pusan ni ka tiyan ublay para gajing yasalok kabajarjar bat utray hakaway gasni unsay yangi manginlong kita ki Deborah bat kumtang iyang ni bakalak tag kalak susi kalak tanga kamansim kalak kya kamansim jongka kala juya yasalok badu barak bau barak kala ju ay mansim ya bau mauru unlong uway uta uban ya kersyan lang ya ka ban pelat lord no iki kun Israel but hangni nilayo ya kani ka Deborah kaba id yung try kaba dem kaba na IT lot yaladi ban shekri na kabanta upat lang ujong briyo upat lang jong blay ka Deborah kadam kata ka military skill kalong kum kanong yalam sipay kaba crow kani kalong kaba briyo kaba shlur kaba idri patriotic fearless kabam don gajing shifting hangno ru yo ni habang ipet ya ka Deborah ni pet ya kata gajing long ka jongka bak don uriu rangba bolak banya ko bat ka namar kalong ka riu tma kalong ka riu shlur kabayale na kabantang upat lang jong play Peter kamot ayu Deborah kamot ungap kata kerteng jongka kabatiang ka ungap ulong ubas smart ubasting as busy as a bee ka Deborah kalong kabas smart kabasting kabaya saat nam tagi kun Israel kaba penepor bati haga jinyet selok kum katakanong bisyar kaba bon kamro kum ka kami halaka jongka yen ka jongka si kumta ka Deborah kalong kabapun kam kajing jai ple kaple lenti ya usaitan kumbau debet ula jai ple simle cikatma ula pha pemban yakin kisipai kinong yalam sipai jung padha kata kajing jai ple jung ula I ka bet sheba pat ula hap ula kelano ha kata kajing krem yaka patani kebana pensusi ublay whatsapp menyenlong ki beta ki bejai ple ai menyenlong ki basrat besting kum ka Deborah kabaar ka jinglong ka jong ungap kalong ban tijet ye ki batyang na ki sentiu bat kum taru ka Deborah ka kejet no ya kata ka bor ka buwan na bring ka kejet no ika ngap ka buwan na ka ktien jong blay ka kejet ye ki AGA ki ba koridor tiba don hasau dong jongka ka kecet dia ka bak tiang banlong jawai banlong jingbam ya kiwe kumba kalong yau ngap ni ai ngo utrai ka ngap ka di ka ba bhatam ka dawai ka ba remtam ka ba ngi don company ai bu ya ka kum taru ka ngap ka balong ka tiang blay ka ngap ka ba wan naga khet ka jong gi snake blay kalong ka ba koridor tam kani ka Deborah number 3 kalong ka ba start kalong ka ba ungap ulong ba start tam na pring kijing tao baro he is the wisest
of all creatures, kontaru ka Deborah kalong ka basta napdeng ki baro kan kapenpau ya la ka jong ka jing start ka jong ka da ka ba kaya sad da ka ba ka hikai ya ki Israel kumno bakin hatrai jong uding tlai kaya ya selok pati ka basaw ka Deborah kalong ka briw ka baslur ka ba pensyan kay ya ki Nongshun kumba ungap habat bon ki ngap ni septing na marukan ta yani kumta ka Deborah kalit ban kan ta ki Nongshun gi jongka kam ai li yo Nongshun udan saudong yani utaw de fetan but kumbau ngap udan ka bor ban kenta mga ban mapigi kun jong blay dan ban ka bor ban kenta yu fetan ja ka bangi kreni ka kerten Jesu ja ka bangi tubok iti bor jong fetan ja ka bangi ni ai bagas nam ni senrai tagas nam Jesu kiksut ka bijak kin kenyu bat kin pet yap ka basan ungap niyo hang ni ba ka Deborah ka siyang hatray uding tlay adu balakot yung ding tlay ka Deborah ang ngabat pitong inyawati ki ding tlay tong inyawati ki jaka kanja the secret place of the most high God ki jaka kanja jong blay badan bortan hangta inyo ban seiso kumbaang kasam ka baningkong uta ubasyong ki ha bom ya je kalun ti bom man ne bom syong je ka syong ki berti ben andai bakal jing kal ya ja kalun ti try but ya pusan ni ka tin jong blay met la bat sni ulo ko mo ding bala tung ro ki wa ubu ya sei ki slaki ayom uba ti so ki ding ju ulam tlar no ka baro ka bole kan man ba talong kum ta ken ya ka Deborah kaya sei so Taki por baro. Baktiano bleyo Isaiah saupo kadukot balay way. Kita giba apaw try. Kin yay to my bor. Kin hair si drang lagi tap niyang. Kum gipukni. Kin mare kin small tight. Kin yadru. Kin small white. Kani ka Deborah. Niyo ihang ni. Ka number 6 kalong. Baka Deborah. Kam ju tray marway. Kaya tray bat kakan hun, kung maungap, kaya tray lang as a team. Kung taga Deborah, kawat ya kata, kajinya tray lang, corporate work, kata ka teamwork, kung bajuong, teamwork makes a dream work. Kijing post ni, kijing ang note, yung ibaro, kin urlang, habang iya tray lang as a team. Iran ka maginiismi, ibakat do manta, banyay snow, connected. To be connected, ban yes so, but kakanhon, lingba kini ki media, niyo ban yes no, pag Telegram app, niyo ban yes no, but ki way pat ki kanhon, ki bangila ban ya pan kranya ka jin makan jaman same. But abang ya as a team, kinong job. Ka Deborah, kalawat ya ka jin yarap jong barak, ringkat bat ki sipaw wajar, kita, ki sipai jong ki Israel bantray panyalia bat kabat nyo pat ka jinglong ka Deborah kalong bakalong magnetic kadon ka magnetic personality kata ka jing kalong renyan jong ka kabak ring yakiway kalong kung ka magnet haba kadon ka magnet baro ki kenjanar kin snow haka la syuban light na ka mga bat mapiki kun ki jong blay ay bangin long kita ki magnet jong try yin long kita ki bak ring ya ki way dan kam bandaya le election dan kam bandaya konbas election ki brio ki la jet hiya ka ublay ula jet ya ka namar kala pun kre kala jet ya la di kumbat ong ka way ka katin he who calls will qualify. He who calls you will qualify you. Kabaning kong kalong ka jingkot. Habang ipidiyang ka jingkot. What ong nga nang big? What ong ngam nang kren? What ong ngam nang duway? Henry, habaw blay lakot. Untun to bet yapi. He will qualify you. Ay ngo you try. Baw try blay legit ka Deborah. But ha ka tagasmi. Kadi ka Deborah.
kalau ong ha u barak ko ong hagan iga dekat kaban riu nagan lenang kabasau wang hatu try u blay ki Israel shim la hukum tu kan riak sya ulum tabor bad ya lambat ni shifau hajar ngut lagi kun unat thali bad lagi kun usabulan bad ngan wan syame syakawa kishan ya usisara ngan penwan syami syakawa kishan ya usisara urang ba ki pat ya pom jong jabin lambat ki kali jong baru pat ba jong di bat ngan ai ya haga kti jong me tiu barak ulo ong haka lada fan let lambat nga tingan let ken henrei lada pan omlet lambat nga ngan omlet kati kalau ong ya kaban let ngan let lambat me penban men om yo buram mami nagani ka jing let kabamilet naba utrai undino ya usisra hagakti kakentei yo iyang ni kum kanong yalam kum ka judge kum ka prophet jublay kalak daw lenti yaw barak mangabat mapiru ko ki kuan kentei kidon ki barak hangi barangkai kidon ki barak bangin ya lenti lang bangin ya yat ringkat bangin ya aiman simlem bangin ya penslor ya ki bat hangi barak ulakongu ya ka habaka kan lek ngada papan lek ngarungan lek kum tau layo men simlem baka jingkin jong ka debora bat ula lum sipo wajar kita ki sipaina ki naktali kajat naktali bat sabulan jong kajat ng Israel bat kumta kilaya lumlang hangtay halum tabor how tau lum tabor hangtay hakli lum bat saudong jong ni lum tabor idan itay wa duat kishan imlong iwa ibahe namar kidang laban krasi kani gawa kalong gabarit gawa kikun Israel kimdan atyar kimdan kawat kimdan karenti kasti kabagaranti kimdan kasuway banya siya kimdan kimau banya kawang kila let agaga teng jong try kila let suda empty-handed namargaktian jong gong the weapons of our warfare are not carnal but they are mighty to the pulling down of strongholds ki atyar jingele jongi kilong gibak hanbor giban penklam no ikikut jong da jingdom ko ki para bangai ba i yang try jisu kidon ki kot jong da jingdom pangiran kaman penklam no ikibaro kini isni kisnong gitaw kari baka jet penreo ka jongi kari jongi kamat sisya yakata ka jing sudabat ka jing bandan kita kinong yalam kinong sensyar kila dono kumbalong ha Israel kinong sensyar kila tlatno kumbalong ha Israel pat kumta kalong sisya ka jing sufik tang kari jongi akin isni kayo iya ka jing kardo kinong yalam ka duna ki barak ki duna ki sipay Israel ki bandiang ko ki para banged ba iya jaw try jisu tongin ya dwaya kamajung try ka nagamir try to pa ki barak to pa ki Deborah bangin ya yat ringkat shwa ka election yin ya iya ka jing kraw baga buram ka jame bangin ya iya ka jing job ka jame try ni asngaw ni snay ka rijungi Dangshan habang idon nakataka prayer and fasting. Iway nagidukot jongi. Yung bau Jisu uyam. Namarbali bau Jisu. Umyo jaka. Hakari ka jongi. U Jisu. Umyo jaka. Haki yengi sem jongi. Tangkandiat shisha. Kipada mani hakaman sim batagaba shisha. Kuki lokba iya jaw try Jisu. Tungin niya yam nagtakari baga jet pandi. Bau blay. Unpan im yang him. Kaba plus ka way pat ka jinja hangning yo bakimdan gitiar ya pom henrei uni usisra utang slot snow bakila kiyo shulom tabor ulale herbat ka kanhon sipai kaba silak kin kanhon jong bat kita gi kalinar gi bakandai spatuli gini gi kalinar gi bala beliat ya ki kon Israel gi bala bani kon Israel gi bala penyam brewa kari Israel Niki kalinar kila tu cakata jaka bat kila danang ta hajan ka kishan bat hagata ga kilmat kani ka Deborah kala perta haga kot ka bakat sao ko ong
ka Deborah kalau hau barak yen jot naba kani kalong kata kasni bau try ula aino yau sesara hagakti jong ni hatu try shimla le yashwa jong ni tau barak ula le syar nau nom tabor bat shipa wajar ki langba ki bu dia baru try ula pendo khat yau sesara bat ki kali jong baro baru pat ya pom jong baro daka serti wadlam hakmat barak tiu sesara ulai fierno nalakakali bat ula pet yapno lagi kejar henry barak ula be itigi kali bat yau tau pat ya pom hadu ka hiroshet ki gentle bat utau pat ya pom jong sesara baro ula kelan daka serti wadlam uweiru Weiru amshim pensashu. Weiru amshim pensashu. Kum no kenki Israel ki penyap. Haka jing ruai jing ka Deborah. Haka lenong haka ba san. Hangengi yo Ya kum no bau blay uyale. Ya ka ni katma. Wang ula pa yang slap uba shirkay. Ula pa ya ka lady ka ba padu pertat ka ba shirkay. Ula pa ya upya. Bat uli ya ulak tangon ngon ya kita gibreu pataka wa kala shlai ki kali nar jongki kila kedia lut haka bor ke jong blai bat kumta kini ki sipai kim dan bor sho kila sakut dan kataka wa kataka keti bat kumta kila une barak bat kita ki kenhon Israel ki sipai Israel kila yar wat bat kila skri iki wat lambat kila mat ki kila penjap ki bat utau sisra bau yo balai yap ki sipai ula pat krat bat ula poi ha kan ye ka jing ka jong heber ka tien blai ka ong kila yale na beneng ki klor hala ka jing ya kila yale ma persyayu sisra kawa kishon kala rongo yaki kata kawa barim kawa kishon ken komen sim jonga tu nang yad da kabor ai bakani kan ai men sim yangi nin ong ya kamen sim jongi komen sim jonga tu nang yad da kabor kila job habau blay long lembat ni wei tau bala manyale persya yangi habau blay long bat ni we are more than conquerors through him who loves us ni ai ngu yo try ke e ka baja habau la mare usisira ula poi haka yeng tau heber unong kinait bau tau heber ula ya dei lok bat tau sisira henry ka lok ka jung kaya ie bat kinong Israel mano ban tip bakala tip igi jingke bagi jing yam bril jongki ling baka Deborah bat kani kalong ka e ka bapra bau blay ula say ya ka kentay ka bamday ka Israel ban penjat yaki Nongshun Israel hang bat ublay dan ka bamla ula mare uli usisra ula hati hop bat anda ula poya ka yin jongka kalau ongko kan raturung ula kelan kram nama ula hati bat kalau ong tu tia ka jing tia ka jongi bat kum ula tia ka jing tia bat om tang bula kalau ai ka jing tia kalau say ya katakan nap kadai kata banat saw kamot kanet ka berendor ka jam or ka internet katakan nap bat kum lihat yo tiajar ula ong ya ka pet nang ni lana don buan wat ya nga ka wat ya tu pengadan nang ni kum ta ka ong ho tinra bat hang ta wong ai si yang ngalas yang berkata ka brew ka jael tang baga kam simla ai da ka gala ai sendan da ka dut chiklat ka dut pada ula di ka ka dut ula yo tia jar ula yo tia kumbayap ula yo tia myo smo ai show pada klip mat bakal let ka kmat chu kani ka jael ka badai ka nong sinaya ki yin jan kala sayo snar baluternem bat kala pandai na ka moy ka jong bat hangta kala ai jam bat lam ni gasnam lam ni kata ka jabin jong bat hangta hi ulayap no bat kumta kala long ka buram bakraw ya ka jael baru blay ula ai buram ya ka ni ka kentay ringkat baga Deborah ki kentay ki besyur ringkat bau barak
uba ko ngu ban ya ringkat ban syakri ya utrai yo I hang ni habau barak ula mare ula keliaka tio ine yo sisera jael daka jinkmen kalayalam ya syaka ni ka kamrat sya haga de khot ka ba arfuar ti hakmi kat ba barak unang be ya sisera ka jael kalawan tan ya bat kala anga ade so tingin pen ihami yau tau brew yau wame wat bat ulawan syaka ti hakmi usisera ula tia yap bat utau snar hakam mai jang kum tau blay ula jab hakata kasni yau jabin usiem kanan hakmat gikun Israel ngi ai ngo yau trai kari Israel ka syong suk hadu sau post nem ai ngo yau trai yaki Deborah ai ngo eu trai ki barak ai ngo eu trai ki te disipai ki beslur o ngi em magi ni isni ki be isni ki besyurkai isni ki bedum tam ki bagi suat te jok ki yad o ki yad saurong geleng ban penjat ban rung ha kadon brio ban pen dua ta banda yap ban pen di drugs ha banda kelem o ki brio Ingata ki Aurea, ingata kita, kijinya Clemcy, ingata kita, kijinya Sean, Sian, Shisam, jinya Sean, Marjan Marpa, jinya Sean, para bangin. Oh, atrai ba it. So one ban isnay kari ka jongi. One ban pentim no iway men sim ki ba kotor ko try. Shwa ka sni ka jing one ka jongi. So pak ya kata, kisipay bneng ko try. So paano iki atyar bneng ko try. Oh, ado kasni baru bnay ki ale nagamanta ki Israel. Inget scam ko try. Ka bneng kan yale nam ta jongi. Haba ka doon no jongi ko try. Ka kya bat ka slow si ka tang. Haba ni pet ya ka jing jat ka ri ka jongi. Ka jing ya penyap riu ko ba syirkay. Oh, ka jing ya shon ka ba syirkay. Omdan syo ka jing buram ya ki balat temen. Omdan syo ka jing buram ki kon ya lagi kene ki pa. Try on is aib. Ban kelimpat ya ka ri ka jongi. Ni ay ngo yêu try. Nakabanta ka Deborah. Bat ngangit scam. Ba, pilayo katu ka jinglong ka jongka. Ngin kan mau. Ya kata ka jinglong kum ungap. Ka Deborah. Ka baslur. Kani ka Deborah. Kalalong ka bakraw. Namar kayo ya ka jingdan kam. Ha ka ri baka jatin jayo. Kayo ya ka jingdan kam. Ha ka snong ka tao. Kayo ya ka jingdan kam. Ha ka yin ka sem. Deborah became great because she saw the need and did something about it. Kalale nakabanta ka ri bat ka jat and rio. Hakabaar ki chronicle kalenang ka bakat rio ka dekot ka bakindai. Ki kmat utray, ki kni shani bat shatay. Bauda wat no, ya kita ki bril ki bakado no jongki. Kalong ka bajanay hakmat jong baon pen pau ya la ka jong ka bor ka jong ngi ai ngo i utrai na ban ta jongphi ki belong ki faithful friends, faithful listeners, faithful servants of the Lord. Ki be yai snap ki gonna telegram app ublay unra ipi pinlong kum ka Deborah. Haba piyo ya ka jingdan tam tinom la ban snap jar. Henry, haba pia but utray ka jingduay. Utray unsay pi bapin long ka jingkarku na kabanta ni kari bat ka jat rio. Ni ay ngo utray namar ulayo snow ya ka jingduay. Ulong ublay ubayo snow ibijing duay. Ngimtib ay siya pangkad ulok jang ka Deborah. Henry ngitib. Behind every woman there is a man who supports her. And behind every man there is a woman. Halundet jong urang ba don ka kentay. But halundet jong ka kentay don urang ba ubakasyan bat ubayarap. Ublay ukot yung bati.
baru belai un pendan buram yang hati. Idan satang kendiat por, bau try Jisu un sawan siau lo. U Jisu u kren, but u yaya kren, ya kata ka jingwan ka bakraw ka jong u. Namar u satan u laki win, namar kapor ka lalingkot, unyele ban kene kan tepi ki mensim ki bakodor, ban bread syadujak. Aku kiba yang try Jisu. Kaya ka bangila ban le, ngin le no kloy, ngim don porsyu. Dang siyan ngilale setan siya sora. Bat ngilaya duway bagita ki buon ki hep ki berit ang tagajika. Bat umunsim jong blay lawan siya laki. Minta man kamiet ki long ka jing duway. Kari Bible kalasdang. Hakataka yeng hasora. Kirang ba babun kilayawan kita nandasan. Kirang ba ki hep ki berit. Ki syakri ya kini ki belasan. Oh ngi aingo yung try. Baru try upan iya ka beneng yaki. Upan iya ka buram jung. Baru ongko kon. Ngalajan ban wan siyaw. Ban ngan peno klo yung mensim bakuy. Ban pen kre ya ka balang. Ba shwa ka jingwan ka jung. Ling ba wave syakri jung try ong. Ba ulas syan syap nanta. Ulas dang ban syan syap. Yaki briw ki jung. Kom ta tongin pbyang ya ka jing try mensim bakuy. Bangin long kita. Ibadan ka siya ko jong mensimakod. Andaw Jisu unwan. Yin long kita sakti. Ibastat. Iban her batu. Bat iban leg batu. Siya katakari. Kabasok. Junam. Kari kanan beneng. Hakama umdan siyo. Kajing janjar. Kajing susi. Kajing pang. Kajing ketang. Kajing yam. Kajing yasyun. Umdan ay siyo. Tang kajing pemen. On dan tmasyu. Kumta ku kilok bait. Tungi niya at mamanta. Yin menta. Ngiram syakti. Namar tangkandiat por niya le. Barkacingcap. Kani kalawan hajan. Ni ay ngo try namdam kaniga kubor. Hakapor kabalingkot. Day mensim bakuy. Ubakran na piling jumi. Kaburam paro. Kalong. Yaga kerteng. Kabakraw tam jambu. Hakaniga klepat. Nadapi ong mga kwa panlong kum kadibora. Kum mubarak. Kum kajael. Tungin ay tiyaw try. Nong Jisu. Lingkong na pimpat priyang yung Jisu. So pantamay ka jutang ba kaya day ba utray. At kabenta ka ba Kot yung mensimakoy. Tuwan ko mensimakoy. Kada ano siya nga. Penkuy siya nga. Penjana siya nga. Gospel. Yohanes. Katsan, real. Kular siya pang mensimakoy. So beautiful about the Holy Spirit. Oh, mensimakoy. What siya ay uban siya nga kandang. What siya ay uban lang siya pa siya yung manijungi. I want one mensimakoy. Anti apa yang jungi, nginum lak menjelek kat ma dak kabor ke jungi, ngaitang dak kabor ke jungi simakut. Tungin ya dua ilang akan kabor, bau terain kesyan nai boringi, bagun penyan yangi. Haka tak kabor, ngim tip syu. Oh ngarungan ngati ngam tip balay ngalong kumli. Ngai day mensimakut, ngai tangka beriu, ngai mensimakut, ubawan syar. Uba penkran ya kita kitintin. Uba penlong yang aban duai. Uba penlong yang bangan le ikikamba. Jisu ong. Ikikamba kibakam kraw pinsale. Haga taga por. Haga ya. Andaw mensimakot lawan api. O to ay tino ya kijing net chumpi. Kum kijing tiyak kanya ba im. Akmat yung try. Kilong ka temple. Kajong mensimakot. Haga kerteng kemudian botan mo Jisu. Nakabenta ka burong jumplay. Tongin ya duway lang. Jisu ba iya nga ngawan ban ngu ban dam ban ay ngu iya may try Jisu. Ngala ay ya kani ka kubor na kani ka kitab kabag kordor try. Hadin jong ka jingknan kawan ka jing bisyar. Henry hadin jong ka jing bisyar. Niyo ya kat pular bak syapang ka kitab jong ka Ruth kabalong kami temen ka jong Jisu Christ. Ubalawan siya na di ka pertay. But ubala jap agad din na Calvary. But ubala pendam niya ka bor ka yung setan. But ubala yung right niya ki bor ka yung setan ka dujok. But ka jingyap.
u jisu u long jap u changi ye ro ye me try ye bot ye me captain u changi o kumba ka de bora kala long ka nong yelam ka ba kraw kum ta mangi u try in ya ta ka bor ka changi tur khu ye wei beli snow ni ka khu bor But I could try. Moment simba ku yun yo jaka di do lu chungi ko try jisu try but it chunga metip ayu ki jingdan kam jung ti baro try mi yo I ka do lu chung ti to wan ban ye shim ban ju ba ti ki jing du ai chung ti to wan ban tur ku ya ki way ku try